ka AICS haki lai tili jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador kebabit bat kimar kibat tip top. Chapel making training lani ke jika ban hikai kumno ban sana slipper sni kabla wanra jaga North East Institute of Professional Studies Hanongpo Town Shopping Complex haka kamera kaban laispa penrung kerteng yelade ban yo jihikai dagabopun hau number kendai pra hendriu RUA kendai lai hendriu not pra dag jingsu kit kli ban penlong yela ka shnong ka thau ban tip ya ka khoj ka suba ban begin nong shnong kin beteng ye ka jingle khoj ka dor bar shnong nong mahir Haribhoi district mentaka step kala penlong ya ke jing pun khoj chnong ha ka balawan bani sim benta dagi pajba nong shong chnong rengkat ke nong ilang chnong badru ha ka jing wani sim benta jong ba Rocky Marwen ibri president jong ka Umsning Block Congress Committee ubaderu rangba balapan krek bah chat ban yakun ya election MDC na Umsning constituency ha ka jing pun khoj chnong ki pajba ke lai mi renti di samla kenthai bat senrang kentup mi ki long kumi bat ki long khpa ka balong ka jing su kit kli ila ka chnong habai keran bat kinong ilam sinong kilapan pau ya kijing so komen habagi panba ki sim benta da kijing angdon ban pen khoj ila ka sinong ka thau uba Rocky Marwen ham ai jing keran lengkot haswa ke kijing sedang ya kijing pen khoj sinong ulong begini gisngi ki bagan ya juk thamai kala ilam da lenti ban bot ya ke ba ki we ki sinong ki balai sai ki le kalong ka badan kam bah ban bot ya kijing bah om ya kijing sneu da ka baban rap bah bangi le khoj ila ka met ban yo ya kijing itenat bat kat bala kum ki breum yele ban yo ya kijing ko jing khya da ka basdang da kijing le khoj kumta kadon kamru ban pen khoj yela ka shnong ka thau khnang bakan long ka jing itenat bat ka badan ru ya ka jing ko jing khya nalor ki paj ba shnong ki balwan bani sim benta ha ni jing pen khoj shnong la don regat ru urang ba shnong nong maher uba Elbin Ripnar u secretary shnong uba Jitan thank you lambat kiwei tika dei kum shibantaro ka banta ha ka GM ka jongi baman la kasngi babaro ngide ban suthu ba kumno ba ngide ban long ki bale khoj mo ngide ban long ki bale khoj nadu ya ka met la jong haying hasem ki kerpong ying bat kham tam hasnong athau kadon tu ka kentin ka baong cleanliness is next to godliness mo ba ka jing khoj ka dei shibantaro ha jing em man sim ka jongi ba ka jing penjan ka jongi sa ublei ka jing khoj kam dei datang baong ba la khoj ka met la byang ka mensim jongi ru ka de ban khoj de ma ta ta habangi pen khoj ya ka ni met mo ka don ka kentin mo ka ni ka met ka jongi ka de kum shibenta ka ba ka temple ka ba ka mo ka jong ublei ka ba ayangi bangin ri ngin sumat de ma ta ta jingle khoj ru ka de kum shibenta ka bangin penjan ya ka jim ka jongi bat khamtam ka jinglong mensim sa ka mensim ka ba khoj bat ka jinglong mensim ka ba jan sa ublei de ka shnong nong mahir ka de ka shnong ka bala pawnam ba kini gisngi ki por ki bamenta mo khamtam ya ka nong mahir island ka mangiong te ka no tam la da ka shnong ka don ka jing mo ka jing ya trailang rengkat borong ba shnong ke trishnong bat ka committee hibro kuwei bandang pun khoj susu ya ka ni ka shnong nang ba ki nong wan kai ki nong wan jingok kai ani kita toris ki bawan sa shnong kin khamsu tenat bandang wan na ka por sa ka por te nga ay ka jingkit bok rian ya irang ba shnong ke trishnong ba de shnong hibro kuwei te ba Rocky nang ni sakmat unsa don rengkat bat phi na kuwei ka por sa kuwei ka por dengan sa wan biang hasnong jong phi na ka benta ka meeting bangin penkre ya ka election MDC mau ngalaile ka election MDC ar hazar khat khandai te ngarem no arspa arbut mau ijob ikong mak delin ya nga te ngaile na party congress te mentaru ba Rocky unsa ile biang mau ka ni ka polling station na po nong mahir ka di polling station ka ba ka congress kamjure menoru nadu ba yethabut mo nadu ba mi ka polling station nong mahir nadu por man syafi nang edon ha umroy constituency ru kadi ka polling station ka ba job ka party congress te kinong song ba jong nong mahir kila kersyan nga met bat mensim nga tamnut mga kabut han ni ha ka arzar khat kendai dementa ha kani MLA ba dep ru pila penjob don burong ka congress mo te uba Rocky unsaile na ka congress te ngamdei suru brio batmai ni asnong te daong pi ba Rocky Marwen hano sa ki way tip hi hamstring sa nga long rabat snong ngai lechong hamstring hi te suk mo ni trelang rengkat naka por sa kapor te ba ben ro kum parlok school beli school lang ba jiten te ni trelang te nyuma ngawan ha ka position dan ni ma PPI ya kata ka jingit ka jingkersan ya nga larang sa jit kum taw nong mi khmat ujong pi
kan khamsuk mo habang ngindon ka jinya trelang rengkat ban kentiu ya kasnong kathau ka ka bang akwa hakani kasnong kalong habang apay kating surok nado nang te ngila dei ban ya perkhat thamai no ba ben kumrong ba snong skatisnong ngan sai song karpang bat phi ba kani ka surok ngin sim no ka NOC na ka umsning CNRD block ngin sim no ka NOC ba ka umsning CNRD block kanam don jing ujor baya kani ka surok kador barsnong kan IT no siya piludi kanang mangila man maintain man snano ka surok pet kita senang manjot hindi ba ka senang manjot ka jot hero ya haba kador barsnong ngin IT no siya piludi kan sa donken ka jing benmang ban repair lane ban snano na surok ka batmay di katangin sa itre ng katakan babin kata di ka jing angnut jonga lada pi ibit yang mo lada pi ibit yang bangan long taw nong mikmat jong pi di ngin sa itre lang dekat ngin sa consult lang mangin consult ya ka sa office video mangin pan no ka NOC nang bangila ban penkre no kumno ban IT no sa periodi bangin yo surok batmay mo kata di ka jing kular ka jonga ka jing angnut ka jonga tingin ni tre rengkat dengan saya sim mentalang bat pi banyak siwat arwat hakani ka tresnong dengan tungan sami no ban lek namar bangadon sa kiwi program ro dengan aga jingkit bok kedang irang ba snong sa tresnong to kasnong nang mahir kadang ya teli kumne to kasnong nang mahir kadang roy perumpare ngila penlong ya ka jing rep snong hakabangi julek man la ka por sistem kang ba kani ka jul kompen kuit snong jungi kalong ro kum kawe ka jing jing tip sa ki khun ki samla ki bawan hadin habut ki mason bagi tip ka ka jing kodor jong ka jing khut ka sedang berbor nasional na thau te kum ta ngir ngi set penlong kene haman la kasnam ha ka jing merti we sing habaro si snong ha ka bangi don kumba sispa ar teli ki tunumbing te kum ta ki lawan hadu sispa ar ngut ki rurba ki bane pen khut ya ka sing ka thau ni pelun hi berwe ni na ka terpat snong matakas ni ila pelong ya kena kajing tray kemudian tray senong kemudian si benta ben lek kuit ya senong katau juk ya ka mariang ka sodong sepun jene ka senong katau jingi tunta ngila ya mi renti he kena kasngi bat kilong pa bat kiskun semla mo kisemla ban kuit ya kena ka senong katau jingi Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi Pran nyau lai wei kendai hendru giwei ar nyau lai